Batisi TV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat baga net foodish Ordar mapi ninwan ramani hakir dobyeng jongpi Di polit kila sertab ha maulai nongkwar mentak singi sajang ka khat pratri ujeliu ar hajar arpuar kenang ban pentikna ba kan umi kanu huri-hura ha ka election jet rang ba snong ha kini snong ya kini election la penyat da ka hima meliam ha ka bala dan langru ki nong pet perman na ki bor jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha kini election jet rang ba snong ki don saungut ki kertong ki be aireng bat kita ki de ba Moonstar Romnong uba Lambor Roy Khar uba Wanseng Jerwa bat uba Maushan Nyota ki nong thep vote ki badai kishen rang suda ki don kumbalai hajar ngot bat ka jing thep vote menta kadang ya cha Tunggu kan itu. Bapak kan itu. Hey,